Hadien ka jingïakynduh bad ka jingïatip jong ki nongïalam ka seng Confederation of Ri Bhoi People ïa ka jingduna kiba bun bah bad ki jingdonkam kiba shibun bah jong kawei ka skul kaba don ha ka shnong Thad ha Ri Bhoi District, ïa kaba la tip kum ka Christian Secondary School Thad, ka seng Confederation of Ri Bhoi People da ka jingsngewkhia ka la leit sha kane ka skul mynta ka sngi da kaba leit synñiang da ki bench bad ki desk na ka bynta ba ki khynnah skul kin ïoh ban shong namar ka jingkhapngiah jong ki jaka shong jong ki kamra klas ba duna bench. Ha ka jingleit jong ki dkhot kane ka seng ha katei ka skul, ha ka jingïapynbeit bad ki bor pynïaid skul hynne ka sngi, ki khynnah skul ki dang don hapdeng ka jingïatrei pynkhuid ïa ka skul namar ka jingpynkhreh ïa ka sngi kyrpang ki khynnah skul lane ka Children's Day. Ha ka jingïalang kaba lyngkot ïa kaba la pynlong ha katei ka skul ha kane ka sngi, ki nonghikai bad ki bor pynïaid skul ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka seng Confederation of Ri Bhoi People kaba la ïohi ïa kane ka jingdonkam jong ka skul bad kaba la long ruh khlem ka jingpan jingïarap. Hynrei ka dei da ka jingsngewlem bad ka jingtip jong uwei na ki dkhot kane ka seng, uba bat kum u Vice President jong ka seng kmie, u Bah Juban Swer, uba long ruh ha kajuh ka por u President jong ka Mawhati Zone, uba long ruh uwei na ki khynnah skul barim jong kane ka skul. Bad haba wanrah ïa katei ka mat jingïakren ha khmat ki nongïalam kiba ha khmat jong ka seng, la shim ïa ka rai ban ai jingïarap sha kane ka skul. U Bah Juban Swer haba ai jingkren ha kane ka sngi ha ka jingïalang, u la pynkynmaw ïa ka jingïoh jong u ïa ka jingnang jingstad na kane ka skul, tad haduh ba un da ïoh kam ïoh jam bad long kumba u long mynta. Bad ong ba kane baroh ka dei ka jinglah jong kane ka skul kaba la ïeng ha kane ka shnong naduh u snem 1995. Lah ruh ban kdew ba naduh katei ka snem kaba la seng ïa kane ka skul, ka skul ka ïaid beit khlem kano kano ka jingthut, lait noh tang ka jingbym biang jong ki jingïarap na ki bor sorkar. Namar kumba ka long hi, ki nonghikai kiba don ha kane ka skul ki don 13 ngut. Saw ngut ki dei kiba la ïoh ïa ka jingsiew na ka sorkar, bad khyndai ngut pat ki dei kiba ka School Managing Committee ka hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban siew tulop. Ki khynnah skul haduh mynta ki don kumba 300 ngut duna. Kaba nyngkong ka long, to kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Lada phin pule ïa ka ktien ka jong U Blei ruh phin shem ïa kata. Na ka shithi u Paul sha ki nong Ephesus kaba 6 ka lynnong ka kren ïa kata. Nangta na ka kitab kaba rim Exodus ruh ka kren ïa kata. Ba phi ki khun to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai. Namar kane ka long kaba dei keiñ. To burom ïa la u kpa bad la u kmie, khnang ba phin ïoh manbha, ba phin ïoh im slem ha kane ka pyrthei. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ki para ka jong nga ka long, to kohnguh ïa i mei i pa jong phi. Ha kine ki sngi ngi ïohi kiba bun ki hep ki barit, ki samla, kaba ki long ki bym kohnguh ïa la ka jong ki kmie ki kpa. Kata ka long kaba ki ïaleh pyrshah ïa la ka jong ki kmie ki kpa ban pyndep ïa kaei kaei kaba ki kmie ki kpa ki leh na ka bynta ka jong ki. Kumba ngi tip ba hangne ha shnong ngi kiba bun na ki kmie ki kpa hi ki dei ki nongrep, ki trei shitom na ka bynta ka jong phi. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ma ngi ki khun bad ngim nang ban burom ïa la ka jong ki kmie ki kpa. Ki don ki khun kiba la nang la stad, ynda haba ki ïohi ïa ka jinglong tymmen jong i mei i pa, ngi sdang ban kren beiñ ïa ki. Hynrei ngi klet, nga ong ïa phi, ba i mei i pa jong phi naduh ba dang rit haduh ba phin da heh mynta, mano ba pynlong briew man briew ïa phi? I dei i mei i pa jong phi. Dei namar kata ka daw nga kwah ban sneng ïa phi kum ki para ki jong nga ka long ban kohnguh ïa i mei i pa. Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar, kohnguh ïa ki nonghikai. Kine ki nonghikai kiba shong shane ki dei ki kmie ki kpa kiba ar, kiba ai ïa phi ka jingnang ka jingstad. Teng teng i mei bad i pa jong ngi im don ka jingnang jingstad, im lah ban hikai ïa phi. Wat tang ban thoh ïa ki dak thor im nang. Hynrei lyngba kine ngi tip ban thoh ïa ki alphabet, la ka long A B C D, A B K D bad kumta ter ter. Lane ban kheiñ ïa ki jingkheiñ, lane ban ïoh ïa kata ka jingstad. Namar ha kane ka juk kaba ngi im mynta, kane ka juk jong ka jingïakompet, donkam ban don ïa ka jingnang jingstad. Te lada phi phim kohnguh ïa ki, lada phi phim sngap ïa kaei kaba ki hikai, te ka mut shano ka lawei ka jong phi? Dei namar kata ka daw nga kyntu ïa phi ki para ka jong nga, kohnguh ïa ki. Lada phi batai ïa kano kano ka subject ha ka skul kaba phi phi don, ha ka klas kaba phi phi don, nga mut ban ong, lada phim sngewthuh, ïeng shiphew sien kylli jingkylli. Lada phim sngewthuh phi lehraiñ ruh, leit ïakynduh personal ïa ki. Hynrei kaba eh ka long ba bun na ngi ki khynnah ngim ju leh ïa kata. Ka don kawei ka jingong kaba nga don hapoh Jammu and Kashmir ha kawei na ki Sainik School hangtei ka ong, "Those who ask fool for a 5 minute, those who never ask fool forever." Ka mut aïu kane? Kito kiba kylli, lada phim tip ïa kaei kaei, lada phi kylli la ki nonghikai ki jong phi, lehse ki nonghikai jong phi kin batai ïa kata kaei kaba phi phim tip. Mut 5 minit hadien kata phi la tip, hynrei nalor ba phim tip, phin ym kylli lano lano ruh phin ym tip. Te kaei kaba nga kwah ban pynshai ïa phi ki para ki jong nga ka long ba lada phi sngewthuh, wat nym lehraiñ, kane ka dei ka platform ïa phi. Naduh mynne nga la peit ïa phi, nga ong wan shane phi lehraiñ. Tang ban ïeng nangne hangtei ruh phi lehraiñ. Ka dei ka platform, ka skul ka dei ka platform ban kyntiew ïa phi. Wat buh ïa kato jinglehraiñ shadien. Wan, trei na ka bynta ka ïing ka sem, trei na ka bynta ka shnong ka thaw, trei na ka bynta ka jingmyntoi ka jong phi, kata long ka dei education. Te nga kwah ïa phi ki para ki jong nga ba phin long kiba shlur. Phi long kiba shlur, phi long ka lawei jong kane ka shnong jong ngi hangne ha Thad. Bad phi long ma phi kita kiban, nangne nga ngeit skhem ba kin mih shibun kita ki samla kiban trei na ka bynta ka shnong ka thaw. Kin mih ki IAS officer, kin mih ki IPS officer, lane kin mih wat kita ki MLA, ki MDC, dei lyngba kine ki nonghikai kiba ïeit jong ngi. Kane ka dei ka jingsdang ïa kaba ngi ïarap ïa kaban ai ïa phi kane ka ben. Kam dei ka jingkut, nangne shakhmat na ka liang jong ka seng ngi kloi ban ïadon bynta lang bad phi ka skul la ha kano kano ka jingeh kaba phi ïakynduh. Ka jingai ka jong ngi ïa kane ka ben kam long ei ei haba ngi ïanujor bad ka jingdonkam jong kane ka skul. Hynrei ngi kyrpad pat na ka liang jong ka seng ba phin pdiang na ka jinghun mynsiem ha i bor i barit ngi la kner ban ai ïa kine ki desk bad ki ben sha kane ka skul ka jong phi. Ka dei ka dak ka jingïasnoh kti na ka liang jong ka seng bad kane ka skul. Phi la tip hi ngi ki nongïalam seng bhalang ngim don tulop, ngim don ei ei, hynrei ngi la ïasu, ngi la ïashim ïa ka rai ban ïasynñiang para dkhot ban ïa ai ïa kine ki ben sha kane ka skul. Namar ngi sngewthuh ba ki skul ha ki nongkyndong ki nongbun bah ki jingduna. Dei na kata ka daw na ka liang jong ka seng ngi la shim ïa kane ka rai ban ïasynñiang pisa ban sei ïa kine ki ben ban ai sha kane ka skul. Ngin kren ïa ka jingshisha, ki skul sha nongkyndong ngi ïohi ba bun bha ki jingduna. Namar balei? Ka sorkar Meghalaya kam ju peit ha kaba ïadei bad ki skul khamtam sha nongkyndong. Kata ka dei ka jingshisha. Ka sorkar kam don kata ka education policy haduh mynta. Na ka liang jong ka seng barabor ngi ju ïarap ïa ki skul kat ha i bor i barit. Hynrei katno eh ngin lah na ka liang jong ka seng. Ka kamram ka dei ïa u nongmihkhmat bad ka sorkar kiba dei ban peit haba ïadei bad ka jingdonkam jong ki skul khamtam sha nongkyndong. Ngi hap ban kren ïa ka jingshisha khamtam sha kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi shapoh Mawhati. Kaba sngewsih ka long ba haduh mynta ngim pat don kawei ruh ka skul kaba biang, ka government school ngim pat don. Kawei ruh ka center wat ban thoh ïa ka matric ruh ngim pat don. Na ka liang jong ngi ka seng ngi la shim ïa kane ka rai ba ngin kyrpad ïa ka sorkar ba ka dei ban ai kawei ka center hangne hapoh ka thaiñ bad ka dong jong ngi hangne hapoh Mawhati. Bad ngin sa leit ban kynduh ruh ïa u nongmihkhmat jong kane ka thaiñ, i Bah C Marngar, ba in ïakren ban wanrah ïa ka center sha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Ngi ïohi ba ka jingnang jingstad ka kiew ba ha kane ka juk kaba mynta. Hynrei lada ngi phai sha ki skul pat ngi tang ki jingduna suda. Shaei ka lawei kat kine ki khynnah skul ki don hangne? Shaei ka lawei ka jong ki lada ka skul kam biang, ka building kam biang, nga tharai wat ki nonghikai ruh kin ym lah hi ban hikai. Ngi sngewsih ban pynpaw ba ka sorkar haduh mynta kam pat lah ban pynbiang wat ki tulop ki nonghikai. Ngi ïohi ki snem kiba la dep ba ki nonghikai ki jong ngi ki hap ban thiah surok. Ki hap ban thiah surok namar balei? Kim ïoh ïa ka tulop kaba ma ki ki dei ban ïoh. Ka sorkar ka dei ban shim khia ha kaba ïadei bad ka jingdonkam jong ki skul khamtam sha nongkyndong. Te nga kyrmen skhem ngin ïatrei ryngkat ryngkat bad kane ka skul ka jong phi bad na ka liang jong ka seng kat kaba ngi lah ngi kloi ban ïarap bad ngi kloi ban kular ha khmat ka managing committee bad ha khmat jong kine ki nonghikai. Lada phi don kano kano ka kam na ka liang jong ka seng ngi kloi ban ïarap ïa phi. Ha ka por ba ki nonghikai ki ïakhih hapoh Shillong na ka bynta ka tulop ka jong ki, na ka bynta ka jingbym ïoh bha ka tulop ka jong ki, ngi kum ka seng na Ri Bhoi ngi la don bynta ban leit ban pyrshah hangtei. Ngi la dawa na ka sorkar ba dei ban pynheh ka tulop ïa ki nonghikai, ban pynïoh tulop ïa ki nonghikai. Hynrei kam dei ban kut tang katta, hynrei ngin nang ïai bteng nangne shakhmat, ngin nang ai mynsiem shuh ïa ki nonghikai bad ngin nang phah shibun ki jingthoh sha ka sorkar ba ka dang lah shuh shuh ban pynbiang ïa ki nonghikai khamtam ha ki skul nongkyndong. Namar ba balei nga ong kumta, nga sngewsih kumba long mynta kane ka sorkar mo, ki tamasa de ki phew klur ka wanrah shane sha Ri Bhoi. Hynrei katba ki nonghikai pat bapli kim ïoh tulop. Ka tulop kaba rit ki hikai. Kata ka dei kaba ngim ïoh ïa ki nongïalam hapoh ka state lane hapoh ka jylla kiba lah shisha ban saiñdur ïa ka education department ryngkat ïa ki nonghikai ban ai ka jingïarap kaba kin ïoh ïa ka jingïarap kaba biang na ka sorkar. Hynrei wat katta ruh ngim dei ban duh jingkyrmen, ngi hap ban ïatrei shitom ryngkat ryngkat da ka jingshaniah ha U Blei Trai Kynrad, ngin khmih lynti ba ngi lah ban wanrah ïa kita kiei kiei ki jingangnud jong ngi ban saiñdur mo ïa kane ka skul da ka jingïatreilang ma ngi ma phi ryngkat bad ki nonghikai. Te nga sngew ban ong ba kane ka skul ka dei kaba don sha ki thaiñ nongkyndong. Hynrei ngi sngewkmen pat ba kane ka skul ka don haduh 256 ngut ki khynnah skul. Hynrei nga kwah ban ong, nga kwah ban tip na phi kein mynta, katno ngut khynnah klas 10 hangne, to rah kti. Katno ngut khynnah klas 10? Oh, kine khynnah klas 10 to. To baroh kine khynnah skul nga kwah ban tip kein. Phi kwah ban long aïu sha la pass? Da la kut jingpule leit skul kwah ban long aïu, to batai nga. Phi kwah long aïu? To ong sa. Kwah long air hostess. Oh, dei ban. To thapti ne wei kwah long air hostess. Ne ban. To mano mano ba kwah ban long engineer, to rah kti, ba kwah ban long engineer. Don ra. To wei la don baroh kwah long engineer. Mano ba kwah long doktor? Mano ba kwah long doktor? To stu don long doktor. Mano ba kwah long pilot, ban ñiah aeroplane? Don. To don mo ba kwah ñiah aeroplane ne. Phi ta ka daw long. Phi haba leit skul mynta, phi dang leit skul. Haba dang leit skul, phi hap don lypa ka mynsiem na phi ba nga da la dep pass matric nga, da la leit pule nga klas 11, dep klas 12 nga, ngan leit pule air hostess, ine pule air hostess. Ngan leit pule air hostess. Ngan leit pule nurse sha Guwahati. Ngan leit pule nurse sha Bangalore. Phi hap don lypa ka mynsiem, dei ra ban tieng. Mo, dei ra ban tieng. Na nongkyndong phi mih, hap don lypa de kata ka, haba phi dang leit skul mynta, phi hap don lypa kata ka jingangnud. Nga kwah dei ban long engineer, nga dei ban dep MBA, nga dei ban long IAS officer, nga dei ban long MCS officer, nga dei ban long doktor da la pass. Te ban long ïa kita, ban long phi kumta, lada phi kwah ban long, phi hap ban khreh kot bha. Khreh kot bha, phi dei ban ïoh katno? 80%. 80% hap ïoh. Ïoh shu pass malu mala, pass salit. Pass hi, pass. Katno ïoh? Pass salit. Pass salit, pass salit, ïoh re leit pule doktor, ïoh re pule engineer. Katno katno kwah phi ruh ïoh re. Hap shong ha ïing pass salit. Te hap pule kot bha, ba shu ïoh leit pule kita ki kyrdan bha bha. Mo, 80% hap ïoh. Pass matric 80%, pass class 12 hap ïoh 80%, ta te la ïoh leit pule. Mynta leit pule nurse phi ruh, leit pule nurse hapoh, leit pule, ban ïoh leit pule nurse ei, napoh government. Hap pass ïoh 80%. 80% ïoh phi, la ïoh phi ban leit thep ban pule nurse. La ïoh phi 80%, hap leit pule private phi ha Guwahati, hap lut pisa 4 lak 5 lak bai pule. Te wat kata ruh ngam pynduh mynsiem, hynrei ka lad ka don. Haba phi don kano kano ka jingangnud na pdeng jong phi, kiba angnud ban kwah pule ïa ki jingpule bha bha, dam don hapoh state la jong, dam don ha Meghalaya la jong ruh, leit hang Guwahati ruh ïoh hi ka lad. Ki institute private ruh ki bun, mo, hangtei ki bun shibun ki institute private, ki Downtown Hostel, ki don kiwei kiwei ruh, phi lah, phi tang man pyrthei mynta ka pyrthei stad, phi tang shu peit na mobile, mei pa jong phi ki lah hi ban ïa batai phi. Te hynrei ka lad ka don, wat ong ba nga nga duk, la pass matric te hap leit rep noh leit skul suda. Ta te la suk ei. Ong i mei jong i pa phi, lada la pass class 12 phi, haba kwah leit pule, dei ban shim loan na bank, da ka education loan. Pan da ka education loan na bank. Na bank, dei ong i mei, dei ban plie ka account ha bank. Da plie account ha bank, pyn apply education loan ïa i. Pisa khynnah skul ruh. Dei ruh ong i khynnah skul em pisa ra. Ong i mei ong pyn plie account ha bank Umsning, SBI. Khnang ba shu ïoh i ban apply education loan, da la pass class 12 i. Te da la plie phi tu account ha bank te sa ai ki education loan ïa phi. Phi lah ban pule nurse, phi lah ban pule engineer, phi lah ban pule MBA, phi lah ban pule air hostess. Te kita ki jingkwah jong phi baroh ka lad kan plie beit. Mynta ka bank ka ai lad beit ïa baroh khynnah nongkyndong ne khynnah nongsor ne tang ba hap ïoh 80%. Hap khreh kot bha, hap pule kot bha, hap thiah dang shai, hap khie dang step. Ba shu lah ban pyndep ïa kita kiei kiei kiba donkam. Katno baje ïa thiah phi, to batai nga? Katno baje ïa thiah da miet? 11. Katno? 9. 8. To 8 baje. Katno baje ïa khie thiah? 4 baje la khie. Ni smart ba to, kata ruh best ba. Te 4 baje la khie. Te da mynstep hap khreh kot. Mas khie thiah phi hap khreh kot. Te janmiet hap khreh kot. Hap don la ka jong ka jong ka timing, khreh kot kata kynta, lehkai shiteng kynta, tu janmiet hap khreh kot. Te hap bate phi te timing mo, te por jong phi. Hap nang phi ban pyllait por.